Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Roy Kupar Sundram President ke Hanyo Trap Youth Council ulaong bagajala kalamat di kicingkul mar haki examen bapher hak bede bakarukam thongkam bat shibun ka seng na du ki por ba menchwa kalabu kijing dawa kamat ka sorkar kumno banwanra ya ka thongkam ka bakhut ka basuba kumta ka seng kala kantu na ka sorkar bat na ki bor penyai baka exam DSC ka banlong hak khandai tarik menta ubnai ka de banlong ka bakhut ka basuba bat kamde banwanra ka nugu kicingkul mar hadin balami ka result bat kaseng kakwa baga sorkar ka deban wanra ikilat kilinti banyat bet jai renti bat hababu de kibrio ban pet haki chaka tho examen kidi ban long kibrio kibalatip bhai ka rukam panyat bet jaga exam kumta kaseng kala kentui ka DSC bawat kwa ba andala kut ka exam bagi seng bhalang bat gisamla kin mi shamadan bandawa pen bet biang Tui buat penyat. Kumba kalong himo ngimla banlen kum ka jala ngilamat ya ki jingkulmar haki examen ki bafer abai dei ki jingkum ngila i ka jingkulmar hapor ba tap kami gitu ki staff nurse ngila i ka jingkulmar kini gisngi abai dei ba ka MPSC wat kini gisngi rung ili ka weni ki parlok ki paraseng bhalang ki lari si ka issue ban tap kam ya ka weni ki post ki MPSC ka klawanra nakaliang do ka seng ka jingshan adu ki por ki bamenswa ngila jubu ya ki jeng dawa khmat jo sorkar khmat jo ni MDA 1 ladang ambaklang ila de benbu ba kumno ban wanra ya ka jing tungkam ka bakhut ka basuba ka seng ka kentu hi ya kinong penya ya ka DSC kham tambe ang su bakandon ka exam jo ka DSC kini kisni ki bansawan ka kentu ba ka exam ka de banlong ka bakhut ka basuba bat kamdi ban wanra ya kanu ka jing kulmar ba ondala kut ka exam hakapor ba mi ya ka result kini ki kenrom kenram kaseng kam kwa ya kabakum kata ka kwa hi ba habaka sorkar katmu ban thep kam kadai ban le ban wat ru ekilat kelenti kumnu ba kata ka exam kan ya be ya renti ka kidon ki complain ki boong ba ki exam ki ba haki center ki ba fair ki ba pelong exam le si kini ki invigilator la ni ki nong pet ya ki exam ru bun ki bom tep ya ka ru kompen pet ya ka ru kompen ya ki exam ki ba fair tingi kan tu ba shwa kata ka singi kan poi ka DSC hapo ka jinglong chairman jong DC jong is kasil la si ide ban pet ru kita hababu ya ki invigilator hakinu ki exam center ki ban pet da ki brio ki belatep ha ya kru kompen bet ya kru kompeniat bet peniat renti ya kita ki exam namar bun sin hi ngila yo ki complain ki don ki exam center ki bagi invigilator kim tip hiru kumno ban batai ya ki nong ya le ya ki exam la ni ki nong ikut ya ki exam ban pendap ki form ki ba fair le si haka ta ka jaka ka bagi le ya ki exam tingi ngisgo ba le si kani kasian gua menta kajing kentu ya ke DSC kalong ba wat kwa lane wat pelong yang i ki seng bhalang ya ki kun samla ki bayele ke exam bo ondalami ya ke result ngi ban mi samadan ya ban mi sesurok bandawa ban scrap ya ke exam lane bandawa ban penbet biang ya ta kajing ikut exam sesisian pat te kata kalong kajing kerpat nak kalian ta pasai